Mi uwe usamla ubalong viral hakiransan ka social media nakasap tem gitar jong Haba iakren bat ka Meghalaya daily uni usamla ubalaktip kerteng kum novelty lamin ubadai ukhun jong kong ibila lamin bat uba dhariki dhar ubadang puli Mynta Minot college bat badai nakashnong lamin kabahap hapo ka Jingjop Hills district. Haba iakren bat novelty lamin iathuh ba ukham leit music school hynrei ulayo eka jinghikai na ukpa jong bat uyai buddien bat pyrshang yaki rukom tem kiba kampher kiba iohi lyngba ka YouTube channel. Iathuh ru ba kmie jong uru ijuai mynsiem bhayu mentala don hnyosnem ba Minot ban pyntbit ialade hakijat jingtem bapher bat kijat jingtem kiba sngewtynnad bantem kilong ka piano ka violin ka jingtem mandolin bat ka jingput bishli novelty lamin udon ringkat haka gospel group batip kerteng kum ka Shema Shillong.